Khublei shibun ïa phi baroh. Te ha kane ka video kaba mynta ngin ïa peit ïa ki skul, kumba 12 tylli ei ki skul kiba duna bha ka jingpass jong ki khynnah ha kane ka SSLC result 2025. Te ka skul kaba nyngkong ka dei Pragatipur Secondary School, Pragatipur, ki appear 30 ngut, pass hynriew ngut. Percentage of pass ka dei 20%. Kane ka dei kaba duna tam ïa baroh, tang hynriew ngut kiba pass na ka 30. Ka wan ha ka kyrdan kaba nyngkong. Wan ha ka kyrdan kaba ar, ka dei Kalchengpara Secondary School, Kalchengpara. Ine pat de 54 ngut kiba appear, 12 ngut kiba pass. Ka percentage of pass ka dei 22.22%. Ka wan ha ka kyrdan kaba ar. Ba lai ka dei Saint Xavier Secondary School, Shillong. Lai ngut ki appear, iwei i pass, ka long 33.33%. Ba saw, Betasing Higher Secondary School, Betasing, 59 ngut appear, 21 ngut ba pass, 35.59 ka percentage of pass. Then Mangsang Secondary School, Mangsang, kane 82 ngut ki appear, 29 ngut ba pass, kane ruh 35.36 percentage of pass. Next, Rongsanga Bagre Secondary School, Rongsanga Bagre, 12 ngut kiba appear, san ngut kiba pass, ka percentage of pass ka dei 41.66. Then Islamia Secondary School, Shillong, hynñiew ngut kiba appear, lai ngut kiba pass, ka pass percentage dei 42.85. Next, Kherapara Secondary School, Kherapara, 26 ngut ki appear, 12 ngut kiba pass, ka passing percentage ka dei 46.15. Then United Mukdangra Secondary School, Mukdangra, 38 ki appear, 18 ki pass, ka pass percentage 47.36. Dalugaon Secondary School, Barengpara, kane 36 kiba appear, 17 ngut kiba pass. Percentage 47.22. Next, kane ka last, kaba 11, Dimapara Secondary School, Dimapara, phra ngut kiba appear, saw ngut kiba pass, ka pass percentage ka dei 50%.